ka kubor ni por gede ke hukum hau Moses kedai ke jingngeit hau Paul ka kitab Deuteronomy galong balai po ke dekat ke ba khat we khat ar khat lai adu khat sao kini de gihtin ke bo bleu lo kren Moses baru ong yu hukum ni dekat ke ba khat we ngan puli nomor gini ke hukum ya ke bang ala hukum me ni gesngi kamlong balabure name lemne kamlong ke bajngai kamlong na beneng ba men ong u eu ban le kiu she beneng na ga banta jungi bat ban walam yeka hangi bangin yo sngo yeka bat bangin yo le yeka lemne kamlong she shiliang ga duryo ba men ong u eu ban le shilor she shiliang ga duryo na ga banta jungi bat ban walam yeka hangi bangin yo sngo yeka bat bangin yo le yeka handai ga taga khtin ka hajan yeme haga shintur jome bat haga dono jome ba men le yeka ubleu kren Moses wong katag hukum ka bangal hukum me ni si kamlong sajingan me kamlong kamdon shabeneng ba men ong eu balai kiu shabeneng ban walam ye kita go hukum khna bagin yo le ka le ni kamdon se shileng duryo ba hadu ba men ong eu balai u eu bala ban le shiru shileng duryo ban walam ye kita go hukum shani khna bagin yo le ye ka bangin yo sngo ye ka ba bagin yo le ye ka u bleu ong yo Moses paru Moses u ong ye kene hagi khon Israel ketagade Deuteronomy baru u Moses u ong ketaga ktin kahadon hajan jome mut ketaga hukum kadon hajan jome kadon naga shuntur jome bat kadon hajan kadon hagadon jeme bamen yo tip ye ka bamen yo le ro ye ka ke geta ka ba ka bomdon shabeneng ke geta ka bomdon shashiling duryo ke geta ka bodon hajan hashintur le he don ke geta ko hukum mar khot khot we ong kanegolong ka ta hukum ye ka bangal hukum me ni si kamdon shabeneng kamdon ngai pela yo I mantale dangle ban pule gini ke jo naga shiti Paul jignong Rom galnong ba pra sorry galnong ba shipho Rom galnong ba shipho ini pule dekot shipho hoy shipho galnong dekot ka ba nrio handrei ka kataga hok ka ba ga jingngeit ka ong kumne wat ong haga donot u ei uban le kiu shbeneng kita galong ban walam arsut yo Chris najrong lemne kam ong u ei uban le sha uban le her sha ka nyamra lene sha ka jingjiliu nang ban kita galong ban walam pat yo Chris ne ke bayap hare ka ong kumno kong kataga ktin kadon hajan jume kadon naga shintur jume kadon naga donut jume kataga long ktin jong ka jingngeit ka bangi la yelap habo Paul us bata ye Deuteronomy laipo khatwe hedo khasao u Moses u ong kade ka hukum katbo u Moses paru ong ka jingngeit Moses ong ketag hukum kamdon shabeneng kamdon shileng duryo u Paul wan baro ong kataga hok kepada gejingai kam ong e balai kiu shabeneng ba walam yo Chris arsul shene she trai shepo lani kam jom ong e balai her sha ka jingjilu lani sha ka nyamra kataga long ban walam yo Chris arsul ne ge bayap ban walam yo Chris ne bayap hare kongkum no kataga ktin kadon hajan jome kadon hagashintur jume katagalong ktin jong jingngeit ye ke bangi yalap ong Paul u Paul ong kataga ktin jong jingngeit Moses ong kataga ktin jong hukum kathong kabangamut ban ong gre gni karukom smuthu jong Paul ye ga testament berim
kadai tik kum basno tho Jisu garu kum basno tho jong Jisu upol bat ki apostol ki sno tho yaga testament berim da ka we guru kum basno tho haba ki jiu ki pule ga testament berim ki yo I kum to kum bagalong bat ki yo I ka daga khmat do bat ki batai ro ka daga khmat do bat ka bak yo I daga hukum bat ki mut ba kadai ga hukum ada hebo Paul upule ya Moses yaga Deuteronomy life ho karwe hero kat sao uklam yo I ga hukum mu ong to gade ka jingngeit kata gade ga jingngeit per hapadang ga jing shampang kata gade ga jingngeit per hapadang ga jing shampang jong Paul bat ga jing shampang jong kijiu ki yo kem kumto Paul u yo kem kumto kata gade ka jing kata na ka jingngeit Kristan ka yeng ka jingngeit Kristan ka mi na anong ni ka jingngeit Kristan jisha bon ka yeng ha ka jing tho jong Paul ka jingngeit Kristan ka de ka yeng ha ka jing tho jong ka testament berim tamba gurkom shampang ya ka testament berim ka de da ka wai pat so ka jingngeit Kristan ka de ka testament ka de ka jingngeit ka badon ha ka testament berim hi ngengeit pirsa tho ada ka jingngeit Judaism dan ke jingngeit jong ki jupat karo ka yeng testament bermi tamba ka de ka jingngeit ka bakan jado hang ni pat ka jingngeit Kristan ka de ka jingngeit ka bayeng ha ka jing tho jong ka testament bermi tangba ya ka jing tho jong ka testament bermi la bata ya ka ha ka ege bakan jaman se na ka ta ka jingngeit Kristan ka de ka jingngeit ka bakan jaman se upol Moses ong ganig hukum upol ong kadai ga jingngeit pat upol ong ngialap ye gani ka khtin jong ga jingngeit mai so kata ga jingngeit per hapding kini ki arngot ki bru bukrau ha ka Bible ka we ga Judaism ka we ga ka jingngeit Kristan in sekindo we pat ka video